try Iroi try Iroi try Cái này cái thập thì cái jam show try Ini kong ni ai ngo yo play na kita kani ka por ka ba kordon bat ngap tiang ngop hai phi baro she kani ka jing shakri la kalong ngi ki bai don ringkat ha kani ka jaka la kalong leng pa ka YouTube channel ngap tiang ngop hai phi baro uble un yo ban kur khu ngi lang baro leng ba kani ka khu bor ka bangin si yo ban ya pet kani ka por te ngi la ya dep kani ya du wai kini ya bet she ka tin ka ju uble ni ya pet na ka tin ka ju uble ka ba phila ban shem Marcos kalanong kabashipaw kini kada kat kaba saupun rio ter hado kaba sanpo ar kini ka heading kaba ong u Jisu u Pynpeit ya ki khmat u bar timayos u ba madla te ini pen kumba kalong kaktien jong play ko ong kumni te kilaiwan poi hajire ko habau dang let no ru na Jericho bat kisenran jong u bat upat ba babonde kaktin ka jong u play kia tho ko ong baki lawan poi hapo Jericho bat habaki dangya let no ru na Jericho niyo I hangne ba u Jisu jongi dai re u ba shushong ben hakajo kajaka namar kibriu te u Jisu kat u Jisu te ngi las ngot ho hi ki nong wan wat ki babon kat showdon kamot la da Jisu let la na ko ke chaka sha ko ke chaka la da ushong be haju ru kamot kamdon jing te kamot kibriu ki wan be hi ka kam bon shakri ya ka kam ka jong ublei kamot Jisu yo ben te hanrei la kataru Jisu shong re ha ka jo ka chaka ulet na ko ke shnong sha ko ke shnong wal ra ka por ka bu ya lap kalong ka ba lengkot te hanrei Jisu shong re ha ka jo ka chaka te kani ka ai ji hi kai yanga kat bangadang pengkre ikani ka khubor te nga mantanga prakhat ngo o ngam dan kam shu bangan let shekiwei pat ki jaka lat no la dang let yo ngale hat ngani alap ha kali ngani alap man ka si ki priwi phone nga ki priwi lawan wat hi nga ngam dan kam shu bangan let chanu sha jingai te hanrei kani ka tin ka jong u play ngas ngotho kita iba wat yang ngi lai ki long tang ipingat ibarat khmat kita ki ba wat u Jisu te wat la kataru u Jisu udang let na ko ke jaka sha ko ke jaka u Jisu shong jai tu ra yeng ba ki briu kin chuan wat ba jo u ha ka jaka ka ba udon te duai lem na ka bata ka jong nga ba ngalabo igni ka thong ba ngan nom dei re bangan shong be ha ju te rai nga ha hi bangan let ban yalap ya ka gospel ka jong ublei kat kum ka jing ai ka jong ublei wai nga ka sap dei bangan chuyalap kum to ban perta ha po surok henre nga la ban let chikinu ginu gi thleu yeng ban yalap marmet kata ka de ka jing ai ka jong ublei yanga te kat kum ka jing song tho ka jong pi ublei ai bori pi kum no phila ban perta ha po surok phila ban yakndo marmet phila ban yalap da ka jing ruai phila kumno ru phis ngo tho hi kata ka jing ai ka ba ublei ai pi nan kam mangi bangin ong phila ngo tho hi bat kibriu ru kin ya tho hi ni ha ba phi ruai ma phi nga yo ba ka jing pusle ni ha ba phi duai nga yo ka jing pusle ha ba phi yalap karung ha ki jing mut ki jing perkhat ki jongi kumta ter ka kring la da nga man ta ublei klam ai nga ka sap bangan le yalap te surok onnom dan basngap hare ha ba nga yalap pat marmet kibriu ki snap nam balai kat kum ka jing ai ken ka ba ublei la ai te kemut ngam de ken bangan perkhat ba o mentate kibriu ki la wat inga ka prathai kala itho inga ngam dan kam shu bangan le yalap shini shitai te renga ha ban kala ka bamut bat nga don kam ru bangan mi na yeng te la da kalong si sin chi banai ne la da kalong tang lai sin chi snam ne ai ngo yu trai na mangai I ki jing seng kidan ki jing seng elap kidan kibriu ki ba man la ka te yo kidan ki bele sau sin chi snam kat no ru kat ba yalam ublei kam le re tang ba dei repat tang kata ka ba shulet chata ha yeng ru ngala ban yalap ngashong ha kali ru ngala ban yalap kamut ngade ban yalap ben chicken ngade ban long ka briu ka ba yalap tang ba dei re ban shu up bet tang ki te ki briu ki ban wan ha jan jonga namar la da kat u Jisu ru u klem shu up and re ulet na ko ke chaka shi ko ke chaka te kam hi kai ru ta yenga kai hi kai yangi ba ro khot
bang lada uble ula jet hi ngi bangin trebe full time ka kam ka chung uble ngi hap an mi na ko jaga bat lada uble u klempat jet e pi chadu kata ka bentak kat ka chaka ka pidon pi hap hi banya lap ya ka gospel ka chung try bat ka tin ka chung uble ka ong kum no la ong ba kita ki senran ki chung Jisu bat ki pat ba bon kila ya bot ya Jisu kila ya bot ya Jisu ki ba bon ba kita ki pat ba ki ba kila ya wan poi ha Jericho ha ba udang let no ru na Jericho bat ki senran chung u bat upat ba bon de kamut ki bala ya let lang kita ki pat ba shi po na balai kini ki breu ha ba ki yo i ki kamba ki ba Jisu ule te kamut ki breu kila ya bot ken kila ya bot te kamut ba ngiru haba ngila yo sngo shapang ka jinga lap ya ka gospel shapa Jisu bat kumta ter bon ki breu kila long kristan kila simba ong long kristan kamu kinong bot ki jong Jisu tang ba kita kinong bot ki jong Jisu ki ba kumno ki ba shisha ne ki bom shisha tengi haban yet hi dala de namar don ki ba bot yo Jisu tang namar balai bakwa benwan lor niru pila jutip na me kata haba don manon em kiba jubna dadwai ita kibri ki yokya tang ban shule lorni te man let pen te don ki belong kristan tang ban shu long ki dong let lorni ru hapo ying mane te don pat ki belong kristan namar ba imei ilong kristan la long kristan don pat ki belong kristan namar ba kalong kristan la ne ulong la ne tang ban ya belen lang namar ba ka perthai kala ilong kristan ngaru ngan long kristan ta ba klem sung tho pat kata ka jing shakri blay ka bakum no utau blay bakum no sung tho sung thau kata ka kom shakri blay namar balay bashu bot terneng te dei re kata ka jing bot ka ba bot nado ka do nun te ngi haban pej bahaya la de ngi long kita ki nong bot ki bakum no ngi long ki nong bot ki bakum no la da ngim long kita ki nong bot ki ba ngi bot hina do ka man sim ka jing shakri blay ka jong pi ka jing long kristan ka jong pi ka long ka bale no bat pinom yo iso ru em pin yo itang ka jing jenjar sudah hanre kini ki bot na do ka do not ki jing tunjuk ki wan hanre ka jing job ru ka wan ka jing kur kawan ki jing ki wan mereka jing job kawan ba hi hap deng ka jing ru ka don ka jing bang ka don ka jing tiang kumbalong ki parlok ki jong Daniel kumbalong Daniel kalong ka ba bancha tap ha krem ki sing re ha ba yo ka jing job ka don ka jing tiang ka jing ka don hawan ka jing job ka wan ka jing tiang ka bot de ban long kumta re kini ki ba shubot tenang churambe om ju don jing job sa ompat blem ngap ka jing duai janga blem bale shiliak ma ba kumta ter hari ngi haban pet ha kan no rukom ni bot yo Jisu ada ngi bot na do ka do nut ngi haban bot ya ki an ki jong Jisu te kamot kan long ken ka jing ku bat la ong kumno u Bartimayos u ba matla u kun u Timayos u shong harut lenti ba u damakia Pynpeit na Lukas ka nikal nong ka ba khatra lai pusan sa pulain ka ong kumno uni u kelite ong kai te kata kala ban long kabut kumban ong kai ka baca te ba balong lalong shumut mentamong ai example ipi lada kiwan shumut wan kini ki MLA dai the PUI nam gitu ki breu ki ba pot ngalai pot news perwan u itu u Rahul Gandhi dai ngai iki pa ki lebot nem te haba ya bot kam de ga jing seng ga ban chong jar te yakren nem lalong halaang hum la swa am ta te uni te ushong krong gen uni Bartimayos te uli os ngote ta jing hala te kamut ukaliken kai ka baca balai te kata hum kata te layat hoken ya uni la ong kumno hala ong ba haba la ong ba haba ula yo ngauti bade Jisu upana Nazareth ula sedang man kerpat jam ban ongko Jisu me ukon u David do isen eyanga bon kilas neng yo u ba un ngap jaran re ula kerpat jam kam tam me ukon u David do isen eyanga habau ni Bartimayos ula yo ngauken chapang kan ka jingya tho chapang ni Jisu em uni ula kerpat bat habala kerpat ki priu kilas sedang man ya neng yo u hanre ula nang kam kerpat bahkan ni kapor kat banganang penkrai ni ko kupor ngakan mau kanya kapor la jong ru ngalong tekum uni Bartimayos uba lada uni Bartimayos umatla
kajing long mensim ru umat la ka khmat umat la nga tenga mat la tang kajing long mensim long kristan tenga long kristan tang pa ka sngiu trai kamot ngan le chang shaklau ngan le sajan kamot ngan le chagor fling kamot ngan le chang kai shonu lebe la ka jong kamon ju le jiseng tip ta uple bolong kumno la long kristan chu long la long kristan tum ju tip re shapang ta uple bolong kumno hanre ondala yakndo igini gi breun em gi bastard ha ban lapte lapan plate kan iki khmat ki jonga lapan plate iki skor ki jonga but anda lapan plate iki skor ki jonga kala penlong yang bangan wat na do kamen sim kan yo play anda ngala wat na do kamen sim yo play ki brew ki sedang kan man ben uni ruhang ni na mar ba uni ula plate ki skor ki jong ki khmat ki jong bar habala plate ki skor la plate ki khmat ula kerpat dia Jisu kamu do mensim ula kerpat ba hisim bala kerpat do mensim ki jing khang lat ki wan bet ken ki nong penvet ki wan te nga ki nong penvet ki ba pon ba ki wan han re kat ba ki brew ki nang penvet nga ong ngan nang syakriu trai kap nang wan ki jing tunjuk kum ha kata ka por le em ngani thui pi ki jing ki pon pha pen dai iu lok jo pi bu ai pi le pha dwai ban nam bu ai chu re bat ki brew jong ble ki ong sa le kum ta sa syakri ba hiu ble ha kata ka por em pen yu bat nang jor pi pha dwai ki khon ki batam snang kat ba pi nang le pen yu kan nang jor na ble kate ka jing tunjuk ki don bai ki jing perwet ki jing pentot ki ba usutan urung kan ha ki ti brew te kum ju yo ne brew ru han re nga ai ngu ne brew uni ngai ngu yo ble ba uni brew ngap ngarung ngam ngap kadang ben ki brew katang adang syakri kadang theo ki brew katang adang syakri bat na marba uni brew ula longkom tan em ula yai kerpat ho Jisu bat Jisu ula ongkom no Jisu haba ula yang ula ong to khot ya bat kila khot ya to mat la ki do ong ha to kermen tu yang khot ya me Jisu hang ne pi kini kinong bot ki bon ma re Jisu klem khot kerpang ya ki kini kinong bot ki bon ma ba bot re klem khot kerpang re la khot yo ne ngan ye thui pi ha bang nying duai ne em ni de ban tep ya ka jing duai jongi la ngap ne em da Jisu lada la ngap pin yo ka jubab lada Pynpeit yo open up ya pi harai don ki jing duai ki ba sa ko tang ha ne ha shiteng soin ru ki ba ha ba pi duai ki ki jing duai ki jong pi ki klem kiu hi re ublai unam ngap nama balai kajing kerpat kalong ka ba arsap duai ya la de shibun ya ki wei duai tan khandiat don ya ka don arsap don ya ka jing bom la ban ma don ya ka jing bishni don ya ka jing pihun don ya ka jing thok don ya ka jing shukor kamot ublai onom la ban sap e jing duai ki jongki te hanre lada ngap ru kamot dei ba shu ai da kata ka jing isen ai hanre om dei rete da kata ka ba kata ka dot note ka bala thrang shisha ki don gi ba ublai open kia la ka pen kia kum balong utu ubri ubathia ha ka tuka utu ubathia ka tuka pungsum ban pengki u angal yo to da ka jing ai da ka jing ai la pen kia u hanre yang i paro hi ho oi la pen kia da ka jing ai tang balong ba ki don ki brio ki bada wate hanrai ki don per ki bom wat ru ki yo hi ga jing kia tang ba kato kam june lada ngem syakri no pat ken uble udon ki ba uble pen kia wat haba pi klem pat priang yu trai ru uble pen kia tang ba lada pim wat pat yo to no pen kia kato ka jing kia kalong tang shi teng por dan lagi ni pat ki bana trang shisha ki bana khot shisha kata ka jing pen kia kalong ka bayai ne ken kalong ka bayai ne kalong ka babang te Jisu itu ya une ba ula khot na do ka mensim na do ka do no ta ka da Jisu ong ke khot ba kini ru ki ong to kerman u khot ngai thu EPM kan ni pi haban le experiment ni kan ni pi haban le assignment ni kan ni ba kalong gum ne lada menta gi don gi bru gi isi pi gi bru gi pen thot ne am yo ne gi pen vet te ki ong snap jar da menta pala ong Jisu kilet khari u ki ong to kerman kamot ningkong kilong kinong pun wet hadin kilong kinong ai men sim te dan ni te wi brio te ngana mi thok rteng te ibrio nga sha I thop ha I sha be bisni bha nga I sha israi bha nga pa ngale be kum bena ko mani ai nga kren khong pong bet ya ka ai ka be ikran lo nga kren bha bet pat ken te henre hadin pat em
ilain pai nga ba hadu menta ka jing e jong i yang nga ka bam la shu ban ong ngai thui pi la da don man nun em pi pen wit pi na mar la ha ka balang ne la ha ying ha sem ne la ha ka imlang sa lang kin don be ki ba shu ni pi tang bala da pi le be kum bom yo ngau pi chakri be yu play pi ye da ka jing e ka jong play ha ka we ka sni nam itu in salong i parlok pa itam jong pi na mar ngai thui pi ha ka we pa ka we ka balang ne em pinam syam ra baki biang pinam syam ra bahaka tu kapalang enam don ya pi babishni hanre pinda mi na ka tu kapalang ro pin mat ka jing ya le bat kum ta ter hanre pi haban mi na ka jat balang ka bakum no ka bala da gitu ki breu ki isi ya pi kinnam ai program show kamot lada ki ong makna ba ngim ju ot balang ru hanre ki la ot ha ka bari namar yo shoot ban ya tre hanre lada dang yo hi Bani ai ka tin ka jong blay dang yo bani pulis dang yo bani tre bani kit ya ba e kam ka jong blay om le re dang i chong sa ha ka ta ka jaka han re sha don ki ne ki balang ki ba ki don ki ne ki balang em ki bala da ki la shu ni ki tu ki breu kamut ka tu ka committee hi bara ka wai ki re kut bangin nam ya ai program shu te kamut ka tu la de bala de bot balang e te han re lada pi dang yo ba ka program pi de ban le hai ki tu ki breu ba ki tu ki breu bas niu nam ha ka wai ka si kin sa ha kan te hanre lada kim ai program show te lada pimi nak ta balang ru kam long pop hire te bat lada Jisu la kren be direct e pi haban mi te sami hanre lada kidang ai be hi ka program lada dei hi ba uble upha e pi ban mi te nai mi reken na kata ka balang bat lada pi yo i ba dan kata ka ji kai ka baklas ba palat te shong be hang ta hanre lada pi yo i ba ka dan ka ji baklas ba palat kataru pi haban na be shar hi sa sngo tho hi ma pi bat uble te hanre ni hap ban sngo tho ne mi kata ba la dangi la nang ne em ban ye kita ki breu ki ba shun yang ni ne ha ko we ka por salong ki breu ki ba pha namar hang nu ngi nam la re bangin shem tang ba ai bangin la te ban long balance te bat baro khoi tang ba de pat ken ban compromise ban ya menjur ba ka pop tang ba ngi le kat bala ban pen ba te gitu ki breu ki ba sniu ya ka badang long hi ya ka bom long pat te syukiar ken hre ka badang ilong hi te yele ban pen bah ba hi bat da ka jing duai ha ka beri ha ka we kesngi itu ibre ba shuni phi in sakla long iba itam i jong phi ada kila yo i yo so ha ka jing em ka jong phi te ong kum no te bat la ya thu bat kini kila ong ba tu kermen kamut kini kila long pat kinong ai man sim dang ning kong kini ki pen thon re da yu i ba phem i patiao nem ki thai no ken han re la da ngi pen sngo kamut ngi la shu phai dien tang na mar badan ba pen thot te kam ju pha ken gum ta te u da bu no bak ya la ka jan ko haba ula yeng jot ula wan ha Jisu pilasung tho hi haba u nong krong pi inem gitu ki nong krong hayo ki kop to jan ka bat nget ha don ne ki ba par ki jen ren ro shik ba kisan ka mut ka jinja po hanre haba Jisu khot ne em u bret no e to ka jan kop te ngi bara khoi ngi don la ka jong ka jan kop jong ka pop ki don ki pri ki badan ni ka jan kop jong ka jing sarong dan ka jan kop jong ka jing bisni jan kop jong ka jing jai to ka jan kop jong ka jing klem ka jan kop jong ki ba pon rukom ne em te la da pis ngo tho ba Jisu ulak ta e ka tonor ka jonga ka jong phi ngi de ban brat no chi sindan ne ka jan kop ngim de shu ba ngin dang kop yang ya ka tu ka jan kop han ringin kop no da ka jan kop ka ba le ka ba ublai un pen kop yang ngi ka jan kop ka ba khoi ka ba la sat yang ngi ka snam ka ba koridor ka jong Jisu ngin nam nyo ben ya ka snam ka jong Jisu ba shi phang ni ka la ba mot shi phang ni le pop shi phang ni ka la ka ba mot shi phang ni le pop ka mot long kum ba ngi le ka ya ka snam ka jong Jisu kan poi ka por ka ba pin kwa ban kala ba mot ro pinam yo re na ma bale le ka ya ka snam ka jong Jisu ti kam long re uni i no ya kan ke jan kop te ngi ru ngi haban chat ya la de ngi don ka jan kop ka ba kop no ka ba pen sngo sit yo ple haduk bala pen mat la ki khmat ki jongi ba ngi la shu ban yo i namar teng ka pop ka pen mat la ya ngi bat on dalam mat la ngi nam la ban kala ba mun bat dai namar kata kadaw don bon ki bala khot han re khindiat ki bala jet bat Jisu ong kum no Jisu re ya tho te ura ong ha u me kwa bangan le ayu ya me ta bo mat la u lo ong ko no hi kai bangan yo iman
Jisu ula keli me kwa ayu uni ru abe tek ya ka jubab ko badai kidon tenteng gibri ba kran kelan hanre uni kran kelan ulong bet tek u ong akwa ban yo i ya kan ni ka jing duai ngi hap man duai man la ka sngi ong trai to pen i ki khmat ki ba ken jaman sim ki jongi bangin tip ni laptop ayu man ka sngi ni hap ban yo i na malada ngam duai kum ta am ka tu ka pop ka bangale to ka sngi ngan nam yo i ban ngan ong bet nga te nga klem laptop namal mestak habang alay i bangadon ita ikon i balayap tambah hakaji so thu jonga ngas ngobet ba idang im taru ikon i badai i balongkum i bilor plastik tanga rap ita ikon ngong ni ngahap rap hayo da or yo i hap yo i pang tang bau tau briu wong ini te mdon jing im re teng teng ngi ngis ngobang ngi im te ngi ngis ngobang ngi hok ngi ngis ngobang ngi khoi han re la dab yak ka jing long mat sim ada yak ka jing long mat sim te hanrai habang nga duai ha to por nga duai ngong ni ngala pop ayu ngam nang syura ban ke nga si simbala post new rumah kum tu am nga tet ba ngong ble jong am baklara ta ngala pop ayu nga sedang man chat da do man sedang nga shu check jong ha ke nga bakla andang nga phone ye perlaw jong nga phone nga ye thu ngong ni ngala pop ayu re na kum nu kan ngala ban yo i kum to ha por ba nga duai ru am ha kata kajan men ngayu ini ki skalton shibun bah skalton ta ka kren ni jing yap namar ki bala yap em ki mi skalton to ngayu ini ki skalton ta ni ngate ong bale ngayu ini skalton kan ne te ha ka to por i ong nga pa message pi ong pi su shi tom tam pi klem ju ba nga kan de ben reu hang ta kan yu ble ben pe ki khmat ki jonga ba i jing pang i bam i kop nga ong i san yo nga la jan yap ben ne ngong kum ta te ngam tip re kan ba ka ta ka di ka pop naman ngim chute ban kran ye ka jing yap ni de ki bru ki ba im ble u la thau ni ba ni de ki ba im anda ha ba ki ba hing ki jongi ki la let no na ni ka pathai ro ni hap ong ba ki la khlat de re ba ngin ong ba ki la yap ki shu khlat te na ni ka pathai hab ya shem biang te kin sa im biang da ha ko ki sngi kin im biang sha ka bom ju kot ka jing sha du jok sha ka bom ju kot sha beneng te hang ta ga nga sa sngo tho ble u so ong nga wat ju pen mi ki ni ka tin yap i jing pang i bom i kap ro lak reng jing yap tenteng gibreu la snu jin jar ni suk ba yap ni ba yap ni don lik bongan pen yap no yal de don kamut julong da ban kran chapang ga jing yap mau ble jungi ude ble jong ki ba em de ble jong ki ba yam te balai pitep nga yo i namar ba nga duai kum ta ngong ko trai pen pe ki khmat ki jonga namar ba ka khmat jonga kam kot shu to yit ya ka ba jleu ka don ko jonga hare den pon ba gi breu gi ba phone nga ki ong kong nga post new kum ta te ka jing post new ta ka batai be phila laptop nga la ong kum ta ki ong em ko nga kham laptop te bat kim laps dan hi re bat ngaru la dam de bala pen pit u blai ki khmat ki jonga nga don ka jing te ba ngaru ngon ong nga kham laptop namar sarat i ta bis ngok hi bala laptop ngala perkat muni nga laptop ayu kan kai pop ro ka pop ayap te nama itu ikun de manga hi te itu klong nama de pi post new ikun kan tem ka de be ya pi jadi bas ngat kamut pi ngat ho tra pi rai kho pi ja ingi ai de pi la laptop kamut de kun kan te de kun chin ram de jisu pi apa itu jisu ha ba kha ma pi kun jong pi ilong no i ba breu na sneu breu na i yong nei li nei pi ha pe kum ta te ngap tip kan ba itu iklong de manga hi ken te nga song tho be ba idang im ta ba ki te ba pe ki ong la yap te teng ngi sngo be pangi hok ni biang han ringi duna teng pe tang ki pop ki ba he ki pop ki ber ngim da yet re han re namar ba bleu khot ngi se jing janai ne mi ha ban yet i pop ber tanga song tho hi mas tangam ke shu rang ong ba u bleu jonga la ban bakla da le ru em la u bleu pen pau nga ade bas ngo tho ba bang dwai ru ngi ki skalton kamot bang akran ni ka jing yap wan de gitu ki mesin jing yap te den namar ka tak da mlong king ta kumbangi lai puli ha ka por power es sapru tu bri bakit tu kading ong balak kya pala ko jing yap ong wat chao noi nga la wan la tieng la pan map no nama bele khot te tu ka jing yap da wan te ka mu usatan em la dangi kran wan shisha ushim shisha nara usatan em na ka shin tur jungi usha le ki kam gi bas new na mar kata ni ha ban husiar ba utle jungi udai bas new hadu kata ude ba hadu kata la pinang ban kurkhui ki bro ka jing kurkhu kan wan happy hadu ba pinam la ban mudur ba kumno ko biang aru play kurkhu hal da pinang ban krans new na pikros new ki breu ne yala de na yono na ka jing new kan wan hadu ba pi ong balai ba play ushu ni nga hadu kan ne hare de ma pi hi batim dala de namar kata kan mau ka shintur ka jo pi ba ha ne pi new na yala ban kran be ka ba ha ne ka jing kurkhu am kan chu
bot ya pi haduk ba pindas ngau lengo atat ba kum yang ngaru kum no kat ni namar na usok kasintur ublay unkur ku namar kata kating ke ublay kaya tho now proper ngala klet khat khandai arpoi na kana hato shupet kadin ne kamne proper khat khandai arpoi shupet kadin ne kamne ngala klet ngam jukha pulis ura katu khat bible te hande ngakwa hi bangin ya ni pet iku tukat bible Mde ra de khat khinda apwe thrai pe khat khinda apwe oh de khat pra oh de khat pra apwe de ne pet khat pra apwe ko ong no ka tin ke chok uple ka ong ngini pet ben nadu kan ni hi kani ka ba arpho hi ngini pet ong no ya ka kpo ubriu an pendap da uso ka sintur jong u pi ya ka kpo ubriu an pendap da uso ka sintur jong u bat da ka jingmi kirmiang sintur jong u an pen kedang yo u ka jingyap bat ka jing em ki long ha ka bor uthlin bat kita ki ba e ya u kin bam ya uso jong u pi kamot ba don ka jingyap don ka jing em ha uthlin na uso ka sintur jong in em on sakur khu yangi on sa tim yangi de na mar ka ta ngim chite ban krani ki tin ba yap ba ju tim mi ki brio ki bas new sa kat nuru khnang ba ublay un yo ban le kumno khnang ba ublay un yo ban kur khu yangi na mar kata duai ya kani ka jing duai man ka si ong trai ban pe ki khmat ki chongin em la da phi la nang ban duai kum tan em I pop barit ublay un sa pen EP pen sa yo ban ya kran ba ublay na ba ublay jungi ublay ba khoi em tela da ngilong ki ba khoi ni yo kan man ya de perlok bat u ni yo ban ya kran man thu khana na ba utrai nam tra ban ya thu khana ba ki bri ba pop namar kata da kilek ka pop ba khe kanu kinam tip ngi pa ba ngi de perlok bat u ngi le ki pop barit ula ong yangi umlong ra ban le umlong ra kum to te han rai kini pat ki bom le re ka mon jong ublay kinam tip re ka ba ha ka palat habang abo status ngong ki ba ngap jero perthai hable du jok badi kiat badi sigra hable du jok ki dom yang ki opi la pa klangam pe perkhat ba ka jingmut jok pi kan long kum ne teng ong ngam de re ka brio pen sngo phai ki skor jok ki brio ngakren ni ka jing sha phira phi tat ngam tip tabangate ngakren be kata ngong ka bible kam juk ren kai re ba shibon la khot khen diat on jit badi hang ni ken ngam de re ka tu ka brio ka oh de rwa perthai ro le re oh ki you love song jul le re ngam de re kita te gamon ba lada phi duai ya kani ka jing duai em kamot tikna pen sa yo ma pe ya ka jing rong no namar man ka si phi tip te phi le pop ayu hare dar uble upen paro o em ngata kam le pop re pun ha ki ba phat duai ngadang o phi la le pop o phi ka kam le pop re te han re yit ba nga kat pat lap re ngap kes nan hera ni thiang an chong ba te kamot phin lap ba hi han re la phim yet phin nam lap da le ru em but ong kum no Jisu ula ong te ha u to khele no kata ka jinget jome kala pen khia ye me te kumne ula imat te la pen khia ka nyo une mars ong kum ta Jisu yu iba ula nget na ma bale ula nget na tu ka men siem te na mar ba ula nget na tu ka men siem ula yo imat piru la da pinget ba uble un long unopen pi man la ka sngin em pin yo imat bat hisien ba pila yo ki pop ki jong pi to tep ba pila long ki bala kur khu na ki bala kur khu tam na mar bon sen ngi ki breng yo itang ka pop jong ki wei hen ka pop la jong ngim yo han da pila nang ban yo ka pop la jong em ngadia thui pi ka jing kur khu kala long lu pa ka jing ka jong pi ni hap ban don ni ka jing ngat ka babat ka jing le hati hapo umpawin mencuan em tipo umpawin mencua empat gibri bolong kristan baru khot kidai bet ki bandang bompat long kristan gen te hakapon mencua dang le jalap ru em kamut dang ayu bet dang ki badan kulai ki le da kulai kum to te lane ki ya da ka chan tu don ken we no yalap ule jalap kan ya to hapo umpawin te ule jalap hata hapo umpawin chapang uni uparti mayos te da ya lap phau ni barti mios ba Jisu pen khia te ki brio ki pun ha ki ba shu ya snap kum to ken
te tang ba kim de ba ki let hang tu ki dot tang wei ar kum to ba let han re ki ba bun te kim let re ki bun ki khlong khna ki ba ya let te u to nong ya lap ula let no te ki don ka ta ka khna ka ba mat la ka ba la kha mat la na do dang re te ki man khyo ja kai kum to ki man khyo ja kai kum to te kata ka wei pat ka ak Jisu kan ka ak Jisu te ka ta pat ka ak Bartimios te ka duai kan ka ong kum ong hang ni Bible hi kan te ka duai ko ong ba ha ka tong jong u Jisu ne em kum to hi kum ba le te kum ba Jisu me la Pynpeit kum ta men Pynpeit ya ka men ka jong aru I pet si sha kan kata di ba sha ni po ben te ma la yo pet kan ita la yo pet te kilai kali pro khot ong kum no mo ka la khia te ong ba utu no ya lap menen u hikai kum ta u hikai ha kata ko kom u la hikai ken ba la da don ma kana kata ka jing ma la ro da ngi khot kerpat ka kerteng ko jo Jisu un sa pen khia be kom ba pen khia ni Bartimios te ila yo iman te sa yu sa pon ha ken gi blong kristan te mentala bun ba ken tenga le ya lap ken ya ngala le a jing kren ha ka sngi mi pat cha tu ka jaka tegi thu ki ong ba ka roi ke ni kesno umpogen de ba wan utau nu ya la re tau nu ya la klem tep da la hadin utau nu ya la wan poi hata u ya thu eta kamba ka ba u ta unong duai u klem le te ki e ba khot hare itai khna na ma ba inget te na do ka do not is ngap bat la Pynpeit ya ki khmat kata kam dei ra ka por ka baslam kata kamut ha ki por ki ba wan ka gospel sha ni ka ri hasi jungi na ma ka gospel sha ri hasi jungi kam pada slam re hadu kata bat mentalas dang roi ken ha ka te ka jaka kini ki briu ki ba komno kini ki briu ki bala long kristan na ma ble bala da ngi nget nem yo I te ban ya ka ni ka khmat do nem ngi de ban kam ple jingmut ya ka khmat ka ba ken jam sim namar ki bom yo I le ka khmat ka pekin jado la da dai le ki brio ki ba bha ki da poisha bedeng namar ki yo I te sing stewi ai ru hari ka ba kham am ka dai la da ngim yo I ki khmat ba kan jam sim yo I betang ki we laptop ki we te yo I lot ma laptop il chong te yo I re te ka ta ka ba ma bat la ya thu ba u la bo tha ka ta ka lenti pi yo I kat ki ni ki brio ki ba la ya bo han re hang ni la yo I ba u Jisu u le ka kamba ya u Bartimios bat uni u Bartimios ru u la pot ha kata ka lenti ka u Jisu u yat kam de ka lenti ka ba sok han re ka de ka kam de ka lenti ka ba shu da ka ba sok ban yo e ka jing sok hari ka de ka lenti ka ba kim tang ba ka ban yo pat e ka jing sok ho ya na ka ba kim hari ban poi sha ka jing sok te han re ki don ki brio ha ba ki wat yo Jisu ki wat tang mani yo jing khia da la de bio jing khia ki la klet yo Jisu kim ke mau sho kim tre sho ban pot ha ta ka lenti han re Bartimios on da ha ba ula yo khia ula bret no e to ka jan kop bat ru ula ya ha ta ka lenti ka jong Jisu ka ba ngin nam de ban phai tin wat la da ka de yangi ba ngin sha sa nar pra kom ba sha yo uru ko mat wan ka e ru ngi ha ban ya be na ka lenti ka ba Jisu u ya kom bau Jisu ya lap ni hab ya lap u ya slap ni hab ya slap u kor khui gi batem yangi ni hab ya u ni hab ban kor khu Jisu pet tho ba u Jisu ya kum no Jisu ruai kum no Jisu duai kum no ni hab ban pet tho ba ya na ka ta lenti ko Jisu u la ya ne em ta de hang ta ken ba phin long ki ki pri ki ba ken jam sim ki ba ya jan ba u play ba la da phi ya jan ba u play em dan ke e ru ka ba la ban pen vet e ka jing ya lenti ka jong phi te de na bar ka ta ka da du wai ho ble man la ka si ba phin long ki ba kin jam sim ki ba yo I ki ba la Pynpeit ki khmat ki jong phi kom ba la Pynpeit ki khmat jong Bartimios te la da don ki ba man la shi sharu la da ki du wai na ru ka man sim u ble u la ban pen khia ya kata ka jing mat la jong ni ka do ban yo I ka jing itanat jong ni ka perthai jong ni ka mariang ka ba u ble u la a ba la da ngi mat la ka jing long man sim lai ka mun ka ta ka ba kham kong san bat ha ki ba bon na ngi hi ngi ya mat la ha ka jing long man sim ka ta am la ban lan tang khndiat ki brio ki ba yo I la de han re ki ba bon ki kham yo I ki we na mar ka ta to ngin duai ba tra ai ba ngin kham yo I ga jing du na la jong bat ai ba ngin si I pat I ki we ru om de ba ngin bishar han re tang ba ngin chu pen I tang ba ngin chu pen bet ara ki priang te ki priang kim priang om le le mar me hi me ong pen I lam ye ki hi kai salong ni ha ban le ka ta han re shwa ban yo I ki we ai ba ngin nang ban yo I el jong te na kam ta burom ko jong play ro I tra to ngin le ka jing duai